Watla ka sarkar jala kampat bna ya ki election banji thamai ya ki MDC ha Khasi Hill Autonomous District Council ke HDC handai ki batmu ban aireng kilas damban pan tiket na ki sengsan berthai bepero per lada phai se jaiaw constituency ka baha ba sor shillong ki don hadun rimut ki nong kershan ki bah khmat ka VPP ki bala pan tiket na banta ban ya khun ya ki election MDC kini ki rimut ki long uden silchen strong kharjana Den Hills long dok talang regional staba nik sandoling bat way unong ya sajan ubom pat yo kerteng pedeng kini ki ringut ki papan tiket way un sa jid na Central Elections Committee rengkat ke jing manjur lang UMLA ke VPP na North Shillong uba adel ben nong room kane ke jing bun ki papan tiket na jaiaw constituency ha ki election MDC ki kan thop ya atli ki constituency ha ki election MLA kata ka North Shillong balong MLA daw pa adil ben nong room bat ka West Shillong ka balong MLA daw pa polong do na kaseng UDP layo jing tip ba ka VPP kan sepemana ya ki keteng jong ki ketong anda ka sarkar jala kal pemana ya ka tarik ban pelong election MDC ha ki HDC bat JHDC ka jing job ka VPP ya ki election MP Lok Sabha kala pelong ya ki nong kershan ba khamat ban parehim ban pan tiket namar ki don jingkermen baki pat bakin jinbet yaw katong trong kaseng Voice of the People Party VP ha ki election MDC kamtam hapo karilum Khasi Batjantia kata ka Khasi Hill Autonomous District Council bat ka Jantia Hill Autonomous District Council